Ha ka jingya ki khubor bo ba Robert Jun Kharjarin unya khunya collection shaka yeng dor bar thaw ain lok sabha na shillong seat uni unong lambat president barim ka new trap youth council ha ka no phai singi ka khatwei tarik nai wing arjar pulai ulapin sai kedar daladi hi bo long bo pen krea na ka banta ka ni collection house nam araja arab saw ban wan kani ka jing pentip ba Robert Jun ka de ha ka jingya kran bat kilap thai khubor hadin ka jelang pentian smai ki khot bathamai ka central executive committee ka HYC ha jayaw ulapan pau bo kwa ya ka jingkersya na ki sengrulum kata na ka Regional Democratic Alliance RDA kabade ka kanhun ya trelang ka United Democratic Party but Hill State People Democratic Party HSPDP ha ka jala ki khubor ki thu bo ba Robert Jun unrung penyeso sak UDP ha ka jelang ha mokrawat ha ka janmiet ka khatwei tarik nei wing arajar arhulai kum u khun jong ubri no trep ya ka banga thrang sisa ban yoi ba ka jap ru go jongi kandan ha padeng kata ka jingya da ka babiang ngindan ha padeng jing ta ka jingkiu irat haki liang baro ngala rai ya ka ban ya snok ti lani ban sim mata ha ka sanyi masima bat ngangets kemba lengba ka sanyi masima ngilala ada singin la ya ka ban buteng ya ka ne ka mission ka baladon ha ka mensim bat ngangets kemba ka buri no trep bat ka jap ru no trep kan ai ya ka ti ka mon ka ti ka diang ha ka bangin la ya ka ban ulong ya kini kimat ki jura ki ba ka jap ru go jongi bat ka jala kala angnut la slam kalau don ha ka jingmut kalau don ha ka jengmut ka jonga ba kumba POE menta ba POE ka LP ru ka sakut hapo ka sorkarin dia ban pen scam sundon yo put usam yo nomla ban len ba ngihap ban don kam ya ka jing penbej ya ka North East Organization Act na bat ya ka sik schedule ka jing dawa ban penrung ya ketin kasih ha kanit ka bopra ka jing dawa nam ta ban wanra ya ki roy ki par ha ki liang baro kum ka jala ka jongi idon kam sibun na ka sorkarin dia ti hoj kalau don ha ka jingmut bangan terwa ya ladi bangan ya khun ya kane ka MP election ban nganget scam ba lada ki nong yalam jong ki seng riulum ki ibit nga ala long well prepared mentally ya ka ban khun ya kane ka election haka jingim ka jonga nganomla ban len ba ka don kata ka jing thrang ka don kata ka jing angnut bat kata ka ideology jonga simet hi nga kham sno syaki regional party ti nga bat habang ya perkhat nam ta ki regional party ngi nomla ban len ba ka UDP bat ka HSPDP ki dei ki wei ne ki seng riulum ki bala slam ba bat ki bala yo ru ya kata ka jing it ya ka jing shania bat ki bala no ru lau jong usenyang uban hei syaka sensar khadar ha ka beriu nyo trep bat syaka jala hima hiborok kawai tiga jing tumu hi ka jonga ya mentahi kalong ba ngan terwa ya ladi ban khun na ka ADA bat katapat kumbang ong pi ba ka syong ha ka jing ibit ka syong ha ka jing ya suntu jemut lang bat ki nong yalam tenrei lada ha kanu kono dur kumbang ong pi ba ka usenyang uben hei jonga nang ne syakmat hi syakari ba ka jap riu kat balai nganno lang ba ka san hima sima pi ka jing ya khun kum UMP ka de ka wei na ki lat kelenti bangin no senyang syaka jap riu kade ka wei na ki kabuba ya ka bangin la ya ka bantei ya ka ri ba ka jap riu jongi ten rei na lor ka tabat kum ka kanhun san hima sima kinang don sai ki wei pat ki lat kelenti ya ka ban no senyang syaka ri ba ka jap riu di kaba kongsan kam dei kata ka jing ya khun ka jing bom ya khun kaba kongsan kalong bangin beteng ya kata ka mission ya ka bangil ladan ya ka ban no ya tau senyang uban hei syakari ba ka jap riu ba syaka jela leng ba ka san hima sima